Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. Ki Nongïalam ka National People's Youth Front hagalai photre ukra lingkot arjar arpo henrio klapanyar shu ya gshnatre kam jongka dak bak la yo ban Pynskhem mi Nongïalam ka Farmers Front Sohra block but Nongïalam ka National People's Youth Front Sohra block hagani silawan benedan lang wemeli ka Sohra constituency uba Gavin M. William u President Farmers Front Meghalaya State Unit uba Himalaya Shangplyang u Secretary Farmers Front Meghalaya State Unit uba Agent Star Kurkalang u President Npyf East Khas Hills District uba Krabok Sokrat lem kiwede kidukhot jongke Npyf naga state but district uba Gavin ba ajinkran hagani gisngi ulapin pawi kijing smokman bag Npyf kalayo ban Pynskhem mi Nongïalam jongka Farmers Front but ke Youth Front Sohra hagajuko por ulakan turu bakin shimkhya yakakam balapin shat haki shu uloong baka sarkar jila hagajingalam ke NPP kala shimshibun ki senjam bankin tiyo ki khon sama khamtam hakalyang karap karyang da kabalawan ra bunjat ki scheme uloong ka sarkar jila kadan shisha ka thong bankin tiyo ya yok ka kot jongkinong shongshnong bahakaleng saudong ka jila uba Gavin ulakan turu Nongïalam ka Farmer Front bakin shim ya benta ban pinsha ki jingtep ya ki scheme shakipat nong rep jongka than khnang ba ki scheme ba wanra ka sarkar kinlong shisha ka jingbentoi ki nong rep uba Himalaya haba jingkran hagani gasngi ulai buram yu usumbut mentirang ba ka jila uba President Pynskhem ubalong u State President bala ailat bandon laga jongka Seng ka ban pet kerpang tang ki nong rep bar bula ajingero ya ka party NPP bakadan ya ka Farmer Front but day tam ka ni ka party ka badan ya ka thong ban sngap ya ki jing e ki nong rep kumju ban ya rap ya ki nong rep Bicara Hussein, next. General Secretary jaga Youth Wing NPP Sohra. Idinte Borlam the General Secretary jaga NPP Youth Wing Sohra block. Other Youth Wing NPP Sohra block. Iban yo Borlam melemah. Iban dari Khawel. Iban di Nongrom. Apa baru itu ilong na kaya bermacam mat dalam rantari. Bana kerpat lu bahagi jo por bana kalian kacang pi kum gitu khot. Pynskhem ya kana gebenta bandon ya kacang kepli. Banang pen piak susu kita na. Banang Pynkhlaiñ susu ya kakam kebela IT pi kum gitu khot. Kerana kalian kacang ini so kemencika deh bahkan kejan mit kebomenta. Nilayo ban Pynskhem yiki dikhot jongga Youth Front bat kumju yiki dikhot jongga Farmers Front hangni hapo Sohra block bagi sotu panagalan ka jongi ni sotu ngio da shisha bai gani ka sarkar jilla ka bailam nagaliang jongga party NPP ki senjam ki bobon ki penglaship ban persyam ban kentiu yaki sama kham sejrong susu berkumju ban kentiu ya karep karyang bangioi baki skim ki babon blathe apo kani ke jela ke jongi bangi skem managalia ke jong pi kum ki dikhot cho Youth Front berkumju ki dikhot cho Farmers Front Pynskhem ne ka buksiar bani trailang baki dikhot ki bakham hajro lagalong nagaliang jogi dikhot cho district berkumju nagaliang cho Meghalaya State Unit ban persyam bagi penti kena bagi pa nong song jongi ke yo shisha ya kata ka bahat ke belamang kerpang nagaliang jo sarkar jilla ke wailam nagaliang jo party NPP ke badan shisha ka thong ban kentiu ya ka yo ka jong ki pa nong ke leng sodong ka jilla hawaire ba sam ki samla gi ju ong na ka wei por se ko wei pa pi ki khon samla Pilong kalawai om tangi ya kajela hendrai ya kari berkoi. Bagi sotu bakunjal kajela ni layo roi kanam. Kebangi dei kajela kawai na pedeng kibakna dotam hagari berkoi. Kebangi yoi baik age group hapo life service nam kerta. Gidan ya kumbah nyau R% ya kajingbun pa hapo kajela kajongi. Bagi orang tak benda pada kalian juga sarkar nak gawe ke polisi gawe pan.
Limba ki jing sin shem ki sinjang ki bobon. Kalau man Pynkhlaiñ da shisha ya ki kun samla. Ban pen di kana bagi nak ban pen khoni ki samla ka takalinti ka badai. Kana bagi angut ya ka lawai ka bopnai na benta ka ne jella ka wi ki jong. Ni hagiren san jelang party boper ban yo iru na kaile liang cho ki Nongïalam jo party. Ni keren shan. Bagi nomla ban ai kam sarkar yo way po way. Ko kena samla badan hapo ka ne jella ka jong ni. Mangi so tho ko mangi jukaran na ko ga por sa ko pa. Habai dei ban ka kam sarkar om palat ya ka hidup ho ja tani ki pos kaleng so dong ka jella. Baka jing shom thai dani adau jong jing khlan no. Ka bami vacancy ya ka shisnam om palat ya ka sa hajar ni san hajar ha ka shisnam. Andeng yo I baka jing pas jong I kun samla ngi nya kran tang habai dei ba degree. Om duna ya ka sok san hajar ha ka shisnam kaleng so dong ka jella. Badero ta ka benta bana kalian jong I kum ka party ka bayalam ya sokal jella. Ila penni ya skim ki bobon. Lagalong ka baydei baka siya malibit. Lagalong ka baydei bat ka MGMP lagalong ka baydei baka niarap iki club po pero ling baka yes Meghalaya. Badero ta ka benta bana kalian ka jong I so tu siya. Bangidan kam yapi kum ki dekhot ka youth. Baphenlong kata kalinti lani ka jingke ban matayro iki kon samna ka bede bagi skim ki babon ki babatay ki batarwa na kaliang jo soka na gawi ka portion ko pa ban ngir scam na kaliang jo pi kum gi khot jong ka Npyf hangne po Sohra block shim shai ta jingke kli bangin pentikina bangin ang la ban Pynkhlaiñ ki kon samna ban ai ka tiga dia tiga man bangin pentikina bagi tagi kon samna Kinyai kata kalinti ke badai, kalinti pakai persamaan yang nak dijom kerja, kalinti pan penti kena ya kalawai ke Pynkhlaiñ nak bentar ke dong ke time berkumju ya ke jelai berakui. Kabadai bat ke farmers front, ngimla balen dengan jingsishan, bagi em ke jelah ke bah 90% ya ke jingbon pa. Kidewa em lingba directly lani indirectly lingba karap karya. Berniui syakni kathan ke jongiru bobon apade kinong song snong lani ki paiba ki ba im lingba karap karya. Boy kabenta ke bokongsan kalau kumbal penpau nagaliang jadi president jong Meghalaya State Unit. Yangut banagaliang ke jongpi kum ki dekhot hapo ka jelam jong ba no balsim nom kadri na managaliang ka jong I kum ka block ha shop in shime ga rai ban form ga farmers fund ka wei ka jing peti kana ga ban la ship ka long mangin dan kam ban bu pi ki khot ki balong shisha ki nongre daladi baraju opot ki batip ru ya kada karya na marteng teng man super nong de khot I ki bom tip ga karya hapo farmers fund ka long ne no Ringidan kaman bo sya kita dekhot ki batip ya kadap karya ki barab dalani Pynskhem bakani hi kanwanra ya kata ka jimantoi nagbenta ki pal nongrap kaleng sodong jongane konsumsi barmenta ka si ka jingyo ka jongi ban Pynskhem ya phi kum ki nong ditkam hapo ka jialam jo ba no bal sin nong kodri phelong kata ka jingki hapadeng ki pal nongrap jongane ka than ban kumju ban Pynskhem sha ki dekhot jong ka Meghalaya State Unit hapo ka jelam jong iba HM Shamplyang bamakiru kinong ka jingki empat chang sokal jella pangintip de shisha ya ka jingki jong ki pat nongre kadai de shisha ka mo penpau na kaliang ji president bun sen ka sarkar lalagi kali na kaliang ji officer so mo biang na dong sedang mudang jingki ai ru ya Reba ni snappat ya ka sur jong ki paita madat. Ning kapso thu bhai ka jingin. Padero ta ka benta banagalian jong ke LPP klaibet ban thau kerpang ya ka farmers front laka jong ke unit hapo ka ni ka steer ka jong ni. Mangi so thu bo na pri ki paita ki ba em ling ba ka rep ka dia.
kasur ka jongki kan sawa hadu hangte haga kamra terikam hangte hapos ketre panlingma ka jingyo snowy ka sarkar ka takasur ni sotu walingimat ki jingye ki dingbinkian ki bobot mereka thong ka hak mandu balaman persaman pendai kita ki jingye baro pergintiu ya kayo ka ko jongki no shong shong pergi pai no ra popok ang jela ka jongni yo i ki skim ki bobon ka baide pa katanat chakarep perem ka CMSO scheme ka focus berkumju kiwe ki scheme ki badan menterwa na kaliam jo sarkar na kerpat di kum ki dikot jo farmers front bo Pynskhem ka benta ka jongpi bo Pynskhem ka jengit pli ban pensawa Pargaju upor baniarap ya ki pai nongrat ki jom banyo da shisha ya kita jingmen toy ki bobot ki badan menterwa nagaliang jo sarkar na ko ka por ko pa na kerpat re hakmat jopi kumi dikot banang sida ban Pynskhem jonga youth front berkumju jonga farmers front kani ga meeting kanang kut tang akan kesni ke pemerintah ada orang ikut kani ga jalan nagaliang ga jonga kerpat bo Pynskhem ga benta bo Pynskhem ga jengil kli banginang Pynkhlaiñ chuchu ban pentikna bangila ban wanra shisha ya ta ga jengkala ban getiu ya ga yo ga jogi pai no so snong keleng so dong jone konstruksi ga jong but he long ka ketika dia ketika man ku mga jukaran na gawin ka porsi gawin pa jonga kum na mikmat berkumju jongi kum ka party banyetre lang nagbenta ka jing biang jongi pai ka bubur pala tenagaliang ka jongi hui hoy jonga jingjo house name araja apupra di rota ka benta kum na kren ne nagaliang jo present jo ka youth front habai pay khamta mikilat pathai social media menta ka basuk ban pinmi kubor menta syukuran dah mobile pergi kubur kabasuk rena kalian ke jong asun pintu pi kum kinoilam hapo kishnang kita perpersyang ban pinso tu igi paiba baginyo kita ki kubur ki batikana shwa ban kinto ya kinuno kipriya tena kalian ke jong ngam da kwa syu ban penjrong ya ka jingkran ke jong ka ni kabur menta na shimine galat banai ku blai kerpang ya ka farmers front na po Nongïalam jong ba exhibition plan ba kumju youth front na po Nongïalam jong ba krawok soklet ke lawan nang tina Shillong ban wan Pynskhem kerpang ya kadiga blok ke jongi hani po Sohra ban kit bok ke dueng ba ka farmers front na po Nongïalam jong ba nuwas nongkri ba ke youth front na po Nongïalam jong baskem dot panbu dan yang kata kemensiam jangan jetre lang ginam Pynkhlaiñ chu naga benta kajing mentoi jong pai ba jong da dong kathai Sohra ka jong par koi te tang ni kintin bagan ni sai sim na ship negala banai ku blai pi we blai nai ker ku pi benta bo phe jong ji non jib ka jong pi ker pam ai pi we ya ka ching ko chi abo pura te tang ni kintin bagan ni ku blai shibon ka ba Nongïalam and Pynskhem ya ki Nongïalam joka farmers front Nongïalam and Pynskhem ya ki Nongïalam Jong ki youth Npyf kaba ngilai kami lenti la khamslem ba ngilai kwa ha na kalian ka farmers front bangini wan ban Pynskhem no ya ki Nongïalam andre ki wan ki sinshti ki wan ki Christmasanta ki New Year thì bà cái bên lại đẹp bên bên bà là cũng nông nổ nghiền hấp ban nhà Pynskhem nó hao nhiều hơn hai January thì không lấy ship buôn ya phi baro ki bay don benta ban pelong ya kene singi ke bejong ai ko blede i bakrau belong u president joka Npyf ke East Khasi Hills rengkat ban i ki don ki leaders jong i ki balaya wan senran ai ko blede ki hukum jo ai ko blede i ba Allen West belong u General Secretary joka East Khasi Hills ai ko blede iba agent start kurkalang belong u General Secretary jongka Farmers Front kumjo na sorde ban ai ko blede ya iba river majau
ba laai ke jikren pedang Sohra ini but ya iba nobar sing nong kedri balong u president Jong ka farmers front hangne haka block Sohra but ikiwe kiri ramba ikiwe don rekat bangi hangne haka stage but ya pi baro kiwe don hangne haka hall kumju ya kilong kami kibale don banyak sendran bang ini ban Pynskhem ini kuble shibon he ya ka jingwan ban ki jingdon rekat fi hakwan kong masmo ban ai ya ka jing kuble snem tmai pi baro kumbaloi ba agenstan isokmen shisha ba ka Nongïalam ka farmers front Jong uni usnem 8,000 Arpugriu kasdang nangne naka konsumsi Sohra idang don bun kiji lang ibangi haplek keleng andrai ni dokumen sya bangi layo banwan yu kejat hangne hau ni ubnai banengkong Jong ni usnem nakwa ban yetu ifi ya kadau bangi ngidon ya kani ka farmers front pilaban perkhan halade ba kanle ayu kani farmers front ini ke kadau ba jiet ini hne bangi ni dan beta ba farmers front kabanung kong long ba kani ka parti Npyf kade tang kani ka parti syahah po ka jela jungi kabadan la ka Jong ka farmers wing kinpe ikiwe parti pe ka Congress kidon lut kidon ki parent body kidon ki mahila kidon ki youth nrei pinwa ki farmers dan ki nongret kimdan pe ki UDP kamdan pe HSPDP kimdan pe ka BPP kamdan nrei menta nga onifi kadao bangi ngi Seng ya kani ka farmers front kalau anda wilayah Shongkai bat iba Preston Song belong state president juga ngilawang ba iba Preston ila snowday belong bahakane jela jungi ngidon bon kinogrem bakine kinogrem msumdon mano bayalamiki omsumdon mano balum balamiki ba omsumdon mano ban pe ya kijing don kami kijing duna juki kilalong kubal syuyat kulmar untuk abadon iwe armut na pedeng jog kita kinongret kiba kampau kilale bani kenduhi syaki officer kilayo iki jingnutoy na kasorkan rebon balang kinongret jungi kisyu im kumto hakajing start joki abayo nong layo abala du nong la du amdan mano pan betin niki ban om tole kani bapin sayo khambut lane khile shim nang tai bapin yo hakajing arab tede hampa ba state president jungi iba Preston Song ila small day ba om bangin bo la ka Jong Seng la ka Jong ka front kata Jong ke wing hapo ka parti Npyf kenapa kini kinongret kibadon kiba kershan ya kani ka parti jomi kinyo bentalang ya ki skim kiba per badon ka sorkar kinyo bentalang ya ki jingira kaba ka sorkar ka bo emta joki ngatip babon na peneng joki Himi tho wat nai khalti balik wa officer iyo bani kendo nangno ngani sembay nangino ngani power tiller bani nangno ngani ya kata ka subsidi lani ka grant pi tho tang haka office block tena office block kan ya fini yo te dei namar kata kadau pi mata pasti kibala syajir
Pynkhlaiñ ki Nongïalam Jong kani ka party hapo ka blok jaka Sohra Pynskhem melade banwat ya ki jingtip Pynskhem melade banleit pe banjo banwat haki office pa phel ya ki scheme ki ba ka sarkar ka don banhai ta chupi ngiju yo snow chief minister Jong open benar ki scheme ya benta jompi ki nongrat Andrai ni lakali ya pi menta Pynkhlaiñ kumno Pynkhlaiñ ngimtip na ingin likwat ka scheme Andrai ka kamera ni sarkar ko chief minister Pynkhlaiñ snow hakapo assembly porwai ka budget speech unang kumno Orang yang benda ke agriculture dan horticulture ngilamang kata hajar keluar tengkak. Andre kasusakut tang haki skor. Mano banyarap ya phi ban le wa kita. Kino rep jongi kisu am kisu snap. Kyomte ni sarkar kala le bahasya. Andre ni ta hapla sinaya rondan de kino. Dem de. Te mano ban perpoy kita. De manga ban no phi. Dongin siam ya kini the responsibility. Dongin siam ya kini ke kamram. Namar balai balada ngimnang mandi wan. Amdan menu banwan ban ai ha tengkong yim. Ban perkhat ban trei ban lum ban langi nongrat halagi sejong isno kam tam yaki nongrat ki badan rengkat bat parti ki bertiga persian jo ke parti bagi kilat kelti ke bagi don nak sarkar ngide benda thu segi bat petip segi bat habasyak kakam bat betul lenti yagi shadow isi ke office sarkar dan segi buat pada kimi ro ngidon kam manya IT ke bor ke bot nang ba kanlong ke jimoto yagi bat ha ku jo bor kanlong ro ke bor ya ke parti bat kanang ba kata syar jong sarkar jungiru kanlong sisya ka sarkar ke ba perform dan ke patrai nang ba ka jing ba jo yam nang salang leng ba ka kam ke bi trailang rengkan ban ucim nasa Nongïalam barang baru ya kesorga mereka di bak preston di belum tip di cim nasa jongi state president juga parti yang masih berhalang har ki belum tip di cim nasa bat ki ki nasa bat ki MNA ki MDC parok ki parti workers kena hukum ke parti kan lam syek parti ke Itali nado nak sorga najrong hadu ha try ha krasu kenang ba kanwan bin kebor ka bakalan ban ladang ile ha kada rukom klem artatin jing chania ngi nang yo kat nang mi kawai ka por sia koi pa te na ta daw kumbang ilo i ngila yaman ar lai ti election phila yo i bale la shu sha sar ta phang ka ba teng teng ni om long ko mala sha thep kol kin thei hapring jong jing la kai football smo kumbangi ngimde kita player ki ba lak pania trei pania syekri pai ba pim lang salang ka pai ba umeshu ka ai bakaran manga ka ai bakaran mapi barok no ki bahi masem ki kur ge jai dadong sadong snu bakade ka kam kai nomor bala syak ban perung ha ka jebing ke jemut ke jeperkat ke jegi da ka cing su tho bakla sudah de na ta daw ka de ka kamram jungi ke ku minum trei jong parti lengba ki youth front kumbang la Pynskhem mandan lengba ki women's front ki bala de Pynskhem ha ka penai ke bala de rengkat bangi kum kinong rat rengkat parok lang hi ngin ai ki trai lang hala ka jong jong banda khanan ba ka parti ke jigi kan khlai bat ka bor ke jong nong mitmat ke jong i MLA ki MDC bat ki ki weru kenang yo sisu ya ka bor da ka jing ya trai lang nasa wasan ran jing kam smart lek meeting da te kata ka bang ang bangin persiang kuno bang Pynkhlaiñ kabangan ka nong ba nakaleng jong ki sarla Npyf ka kathong jong ngidam hapo jong ka political party bang ingla bang ya lain ka politics kata ka dei ka basya tendrai kata per kamut ya bi ba pin penmala ba ban kelut ban penmala lane bang ya pendeng na kay khmat kejarang bajarangam ba la usat ra ko kata di ka bali la de bayo mo pio li mo lane la da sar presto lane sar givin yo kata ka bajarangam de ka basa pi em ka bajarangam bala sar givin re nga kwa apa nang ipi kune ban long shai ban long star nang ta ban pet ya ki jing shisha based on facts hayalo jong ki jing shisha bapin bisha bapin pensiong nongre niyo i khambul set nama ka parti social media mata bon ka thok ya ka bade
dan rai ndala bor parat ki nong thok lau baro khoi ya thok donu we bakran ni si sa si pau ki ba thok dan le on hang ngai ni ki si pau nomor bale laya bon mo kata ka komlok ka ka mindset jo ki khna samla jo ni menta dan rai kam ko abi ki khot jo ka Npyf jo ni menta hang ni ki no ha kata ka do pilai don hang ni ka family NPP jo ni nyatre ka ba ni penon kam ya ka jing start jing shampang jo ka ni jing smooth jo ni ba ka service ka jing shakri jo pi ko PI para samla lani ya ka imlang salang jo pi kan long leng ba ka jing smooth shai ba pi la ya ka ba dei ndai ba shusha rong lani ba shusha patan hanore ano mo na ka meskan mang ni shakman ni dai kedua na por sakapor na ba de shim number 4 jo president ro le sin mang ni shakman min saya persiang ban ya penduk kena menjauh banyak selok banyak pejah lu kombannya teh banyak air biji syakri nak minta ki buat ki balang klan dan lo silian kemat yeno mo tentang por election kumyabok bermotor ke por langsung sit pala kumyabok tentang ini bersungfu ba kathong ka ba kemat kajintot ki lagadai political party lagadai ki seng bahalang dari kisah kumit kini kita bersama mereka kebah mat kadi kebah kami karoi kapa te kebah kami karoi kapa kanuan lada kadon kajingnya pat para larki wai kim soto wan ai ba larki wai kim soto pirum soto la pi soto bakadai kebah kini ban le ya kata mo tentang pi ibu nungsu jong pi wala accident kali hantai shutang basun election mialam su si miarap su kata kam dai gajing semua bari bandar mo hakapor ki don kam sisa ya gajing arab wat dai ki ba persya ro hakato ka po persya di lakno no ban ai ketika man ketika dia kato kadeka kaya gajing no senyang do bisa ka iman salang klen da thau ya gajing ne jupi gajing pele ka bobor naglor politics bi parti ki dan bobor kanya mo gibon ki kebiapan mentalele na yi halor jong kata ka benta la pipek bahaya kaya ya kai wajah ko asam khantam lele ka jikre chief minister juga asam la pipek ngape tentang ka haka jaka ban ya lanang ya contending ya ka jing isi ya ka jing ya ka dokti banga ngapher utai uyan kat kadang sukan kung kita ngathara ni nakali jong ikna menyete khantam lele ni bai mangnya po rihasi ni imbi parahasi ni kiwe ki jagdri ki padar yo than man to la nyo tanga to kan banta jong social law ngathara kata ka ajinga tuli jong ka dei ban don ba ka Npyf phira ai ka men sim jong ka jinga tuli nang tamang ni semat persian ban form mo ikini komiti hapo ki polling station ko pero kana ro mapi pila ro ban banang telun kamstet banang pembahaya ro kontri kam jong pi ini syakmat nginom slam show ni salon sa website juga Npyf juga iska sales district ni kaba ngin sa register baru khat ki members nadu ki polling station level hadu ka block level bar hadu ka district level dan lale kata ngin sayuran kami ya kajinga trelang jong pi ka committee bar jong ki para samla jong ibaro ki badon hakishna ki per te bede berkata ngin saya ya bang saya tai sani ba ban ilabat perulong ya kata di khulai shibun nak bentar kapor ka kodo jong pi pila pelak ban wan sini